Trooper nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ke East Khasi Hills District uba Vivek Sim lingba ka kerwo baula pha shakila pathai khbor ula maham yakik mekik pa halor ka jing sapryang ka wei ka durkhi balayo I yo wei ukhna aret uba saw hadu hendru snem ka karta bashong batnya ya ka bike batrai kam dagi batri ha ka surok National Highway USP ula pentep bakum kane ka jingle ka bu jingma ka jingsngan jong khna batru ka pen khen ye ka section 4 jong ka Motor Vehicle Act shia jar khandai spa phra ula pen shai baki khna rit kimpat dadon ka jingsngo tho banya ha ki surok baya ki kali ki bayat stat bat kimtep ye ki dak kishin jong ka rukom nya kali shu ula pen shai baka jingrit jong ka arshaka ka penlong yo nong nya kali ubaya denti ba yo I bha bat wat tang ya kijing tenra ki ba malu malaru ki laban wanra ya kijing mensa ko bajur katnat pulet kala kentu ya ki kimeki pa jong ki khna ki ba hapo khat prasnem bakim dei banya ni let marwei ha ki surok ba bat ki la ban shong nenya tang hapo kijing sumar jong ki balarang ba ha ki jaka ki balong kum ki pak ki jaka ya le kai ne ki phalau yim na kalyang katnat Shillong Traffic Police kan sa shim ki sen jam ki bating lada lap ya kum ki ni badi ki kimeki kpa kinkit khle dada kisha pangat haka section shispa khandai jong ka Motor Vehicle Act kabakan thop ya ka jing sha sat patok hadu license bad ka kuna arhusan hajar tingka